Naka office jong ka jingi sing samla youth department balang ublay mi clear assam ni ai kublay youth Sunday naga benta jong pi ki pastor ki evangelist bat ki parabangai baro nadu ki longkmi ki longkpa ki hebarit bat ki kun samla ki bai jong ka balang ka youth Sunday menta usnam kan long ha ka life ho tarik u August Hajar Punrio bat kan deru kayut Sunday ka balai pusau kathim ne ka phang pedeng jong kayut Sunday menta usnam kalong kisamla bat kanam babha ya ka bala pensyong nong rim na kitab probab kalonong ka ba ar bat ka dekhot ka banengkong ki sop thim ki long kumne ka banengkong kalong ha ka jing im samla baman la ka sngi bat ka sop thiem ka ba ar pat kalong ha ka jing yakit lengkor ya ka kam ka jong ublay samla shenrang bat kan thei pi long ka jing itnat bat ka jing kermen na ka benta jong kalawai ka balang khublai shibun ya ka jing long lakloi ka jong pi ban shakri ya utrai ban ai ya ki jing shakri ha ki benta ki ba pher bat ya ka jingkit lengkor ka jong pi ha ka kam ka jong utrai ni pen pau ka jisngu na ka benta ki art phon riu tli ki district jong ki jing seng samla bat khandai phuai tli ki circle jing seng samla ki ban hapo jong ka balang bat ya baro ki balang shnong lakalong ha ki jakasor dan ni ha ka jakanong kendong ya ka jing ya trailang ka jong pi bat ya ka jing kershan borba ka jong pi ha ka jing trei ya ka kam ka jong utrai lengba ki jing duai bat lengba jong ki jing kershan ka jong pi ki ba pher ki bangi kum ka jing seng samla youth department ngela ban penyat syaprang ya ka kam ka jong utrai kum ha ka bangi ai ki jing syakri lengba jong ki jing ruai lengba jong ka youth assembly choir bat ka worship team lengba ka jing kershan ka jong pi ngila yo ru ya ka ban ai ka jing syakri lengba ka thok katar ka ba lengba jong ka literature ministry bat kum juru ka Moore Wilson Youth Training Center and Cooperative Multipurpose Society kini ki jing la ki jongi bat ki project jong ka jing seng samla ki bangi la ban penyat syakmat nalor ki wei pat ki kam ki bangi yo ban le kum ka youth seminar ke visitation bat ki wei kini da ka jing kershan borba ka jong pi ki para bangai ki bai kum tangi pen pau bangi dap da ka ji songu ya ka jing ya trailang ka jong pi to try jisu unda kerkhu ya pi iwei ki ban sayo ya ka ban ya shim benta ban pentelun ya ka kam ka jong try ban ai ya ka jing syakri ha ka ban sam ya ka tin ka jong ublay ha ka ni ka youth Sunday ka balai pusau jong news nem Hajar Punrio to ublay ka jing suk undon rengkat bat un yalam ya pi nga ka benta ka buram ka jong